Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. U Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District, ha ka 27 tarik u Lber 2020, u la lum kyrkieh ïa ka jingïalang jong ki nongsynshar shnong ka thaiñ Nongstoiñ, ki heh pulit ka district, ki doktor, ki nongmihkhmat ba kynthup ïa ki MLA, MDC bad kiwei kiwei. Ka jingthmu ban pynlong ïa katei ka jingïalang ka long ban ïatai bad ïamir jingmut halor ki jingeh bad ki jingdonkam jong ki paidbah ha kane ka curfew. Ha kane ka jingïalang ka u DC ka West Khasi Hills u Bah T Lyngwa u la ïathuh ruh ba haduh mynta ki don haduh 414 tylli ki case ba la register na ka bynta kito kiba pule bad trei shabar. Bad na pdeng kitei kiba la register 14 ngut ki dei kiba pyni ïa ki dak shitom ha ka met bad ar ngut ki dei kiba shitom bad ïa kine la dep ban rah sha Shillong ban leh ïa ki test kiba donkam. Ki pyni ïa ki dak shisien. Mo. Ki pyni ïa ki dak shisien. Te na pdeng kita ki 14 ngut pat de tang ar ngut kiba long, kiba suspect. Te ita iwei i don hapoh Nasir Hospital, bad iwei i don hapoh Hospital Nongstoiñ.